Ni pedang subhai pi ki para bangai bi jong ka balang kumju ru I para bangai bi bane ki we ki balang ki perlok perjor baro ki bala bane simenta ne ki yeng ki sam ki jong pi rengkat ban ngim ka balang lingba kanika online service jong ka balang shua bangin ya shakmat tu ini pendam ki jing tuai bukpa jing ba beneng ni ai ngo eme go try bangi yo pat ya kan kalat sisien lingba ko online service bingin wan ban aingu ban yaro ban don brom ya ka keteng ka buku I jong me ni dawai ku kerat ki jing alam ku jong men sim buku I jong me baro I bentai bangin pendap lingba kan ka por nadu ko puli ya ka tien ki jong me I jing dawai ki jing ruai kerpang ki jing mani ki jongi lingba ki jing aingu ki jongi Wat kumjur atrai ke jing pesana ketin buku ke jong me. Kita ik benta baro kena shongsa hagi jing mot ke mensim ke jongi ban long jing ba mi ke jing mot ke mensim ke jongi ban pen klan ke jing im jongi Kristan. Ba kum ta atrai bingin la ban long ru kamlu bat ke jing shai haman ke jaka we ke jeli ki bangi ngidon. Ye kini ngingu ngipan nemba kerteng bat donbor bat yang trai Yesus Kristus. Amen. Hakani ke porpat ngan kerpat ia ke praise and worship team jong balang barkan yalam mingi dikat tu kini kijing ruai penhamen siam. Perhadian kata in sayo pat ia ke jing pulia nak tin jung blai bagi jing duai lingbai Dr. MM Sa. Ngai ngo yu blai hakani ke por basisian pat ngila ban chakri ia kerteng ke bukhut ke jong u ngila ban ruai Ngila banyarok kum dia. Ti alih hani kapor nginyarwai nginyarok lang yu blai. Ketika jurwai ke bawang hajaka kentang ba udan mensiam jonga ke kwa ban syong. Hasenda ujisu jingi kai bakor kanong anang. Kuslai perthai kimla penwit lem ni jing tenjo pentroin. Habawan jing pensyoy ngalet jajaka kentang budan. Tung cimta langan ni ke jurwai. Kentang ba udon mensim nga kakwa ban syong hasenda uji sujing hikai bakor kat nongana kuslai pertai kimla penwet lem jing tenju pentran habawan jing pensyoy ngale syajaka kentang budan Swai banter kong hapo seriu jong u dan kajing kat ngen ba pengat ban umpo liu ki baso urang penem mu syong hajan kat bangi ya senok lang langan persyang ngamla ya tu ya kitin selak batyang langan persyang Lai bat jing tien usha skor da ka jing it bat yang upen snow pa pi parai ju maya nga on da long ulok arsam la da kren yang syapang ki pomban ki jing le lan la da kren yang syapang ki pomban jeng lelan ba petip ya ka jeng bang jong ka jaka kentang utrai len bat syong ha jeng ka sengiu jong uban yo gerhai ha ba syabar pimi na kata ka jeng syambat yang ya ka dong ukin rat
sabar pini nakata kajing sembatiang ya kadul kenrat bangkit haladi ken mau kendiang ya kadul kenrat bangkit haladi ken mau kendiang keketin ublay hagasam keba Ndru puar kadukot kabapra kaong toshania au hakipor barwa pigi pat ba tuthe no yala kadon lot hakmat jongu nomor ublay ken ulong kajakari yangi sela ublay sha ulong kajakari bat tamu u sha balaban ai ya kajing suk kabajanai bat inchania au bangin yo kaya kajing hon hakamin siam kajongi tingi mentalang ni nyerwai kan kajing ruai ka ban terus pa lai puwe ka bong kum kawa ba pernai long kajing suk blai kum kawa ba pernai long kajing suk blai ka ba job luan baro Kat bakan ang slay Janay penbangan slay Nang dabman kasngi Janay penban jeliw Shilin terlinti Long kajing suplay Kaba job luan paro Kat bakan ang slay Janay pembangan slay Nang daman kasih Janay pemban jeli Shilin terlinti Belakang syanda ublay Syam kajing sok som cai Belakang syanda ublay Syam kajing sok som cai Sok bajanai balapuri duji su halaling okti nong shon kem labot shu lem ni yo ban i hang ta kam wan ku Slay Snow siru kami Ay kam don boru Men siemban penki Belakang syanda ublay Syam kajing sok cai Belakang syanda ublay Syam kajing sok cai Kumba ulang Kulang jing sok bajanai Jing kemeni jing shi
bat ki bayai shanya ken yo hun shisha blaker shanda uplay shangka jing sok jai blaker shanda uplay shangka jing sok jai kun ba ula kula jing sok ba jana blaker shanda uplay shangka jing sok jai blaker shanda uplay shangka jing sok jai kumba ula kula jing sok bajana sisi wai blaker shanda uplay blaker shanda uplay shangka jing sok jai blaker shanda uplay shangka jing sok jai kumba ula kular jing sok bajana Amta Brumley amen. Saya ingin lihat lang subleh ke jing doai, dan penskau nak keting ke jing bleh, ni kau kesam ke bandar puar, dekat san hadap pra, keting kita angkum ni, kau mensim jonga, doab kermen tang hau bleh, nampak ke jing kemit dan ti jonga kalong na tang ma ubalang mau siang jonga, baka jing penim jonga, ulang ke kut bejrong jonga, anam pun kienga. Baru beli ulang ke jing penim jonga, bat ke buram jonga, umau siang ke bawar jonga, bat ke jakari jonga, kilang hau beli. Nang tahu kitab jong Jeremiah, kalau ba arp kundai, kerkat ba kat ar ba kat lai, kitien ke angkum ni, tu pun kat ke pat yang ba pinjau alet, banduai yang ngaruh ngan sak skor dia pi. Bapin wad yang bapin syam yang bapin wad yang anda ka donor baro bapin yo syam yang ong trai bangan paino pat ya jeng long barau jong pi bangan lum ya pi ni kijat ben rio baro mari jaga baro saya ki bangal be no ya pi ong trai khaddo istiu pos yang koren kebening kong kalau nong keba sipo dekat keba khatlai kejing tunjuk kam sim langat hafi hanrei tang keba ubrie ula bansa hanrei ublei ulong ubala bansanya uban amsya ban tunjuk epi tam ya kata ya keba pila hanrei ringkat bakata kejing tunjuk untharu ba jaga lat ban lat kenang ba pila ban sya ya ka do boleh kerku ya ke jing pulien nak tien ke jong inya doai boleh bok pa jing yu bahab neng try kan ra sen ni ai ngu eme normal ai kan ni ka la sen mingin ban syakri ban bendam buram ke teng khoi ko dan bor ke jong me au boleh rabe given pau itu semua email nama belang ublay budan bor boleh berkrau boleh berthau ke beneng baik kendo berthau ingi hakadur ke jong mehi ablay bar ke jing thau jong me ke pendam buram me me ablay sngi ubnai iklor trai hoi ke mariang saukun ke bangi dan hangnir ke pau ke buram ke jong me ablay sem ki barwai ki pen pau
ya kejing brom ya ka kerteng ke jong me au blei ndai kini baro melabu hapo jong ye blei ki brio mengilong ki ban sencha ban sumare ki ba ki so si ban plak ma jong me atrai bangi la phiel atrai hari kam kembal ayangi lepan so si me bakal long bangla hado bangla pun khlad le dia nak jinge debat me Rei ngi so wo ime au blei nama mo blei ke jing e blei ke jing snei mo blei ba dan ke jing map e me snei melis snei yangi blei hado mo bla pa jero khon jo me utra jing Jesus Christ manwan baban jap alo ke ding na trai manlong ka kunan ta ki pop ke jongi sai sian atlangi wan bagi ni ki pop renjanya ke jing im ke jongi hak mat ba hak kijat ke ding pana ke jong me ikir pa sai sina blei min snei ban sat kho ja trai ngi krisnam jo trai jing Jesus Christ ai bingin jo pat sisen ke jing dei ke bajan ban me blei bangin long sisha ikon ke jong me ba me u pa jongi blei isu diawo kendiat atla bagi mla kum ki kon ke jong me banyawan lang atrai banyalum lang atrai ini syakri lang hayeng bakatang ke jong me nama ke jingja ke beja atrai ke jungkul mar atrai nak ke klam ring isu pat me ma play ke lat kum dia atrai bingla banyo banya syakri saisen pat me hala ki yeng ke sem ke jong ye blei ikir pat ke khu atrai yang ke jing syakri jong ye ke sngi atrai manglong ke badiang hun atrai khmat ke burung ke jong me jing ruai jing duai ke jong ye baik ke kubur begini jas semua no syakri jong me pastor atrai kin long ki bara ki muslim ke jong ye me man bentamai bor atrai yangi ke jing dei jong ye bat me bat kham tang ban klan ke jing met ke jing me atrai sikin tien nam ta ke ni ke jing pang khlam atrai ke blasar ke leng atrai perthai bat kari ke jong ye blei atang im tip ke daw telung jong ka ne da kalong ke sia ke jing tunjuk ke mai ai yangi atrai kemudian pelih nak tinggal jong me ya rap atrai ngi bila man so so makin dia tunjuk ke orang batang sipor bara bangi wan cembe ba mau siang jong jim jongi ila ban yo atrai ke jing job halo ke dia jing tunjuk ke le yong atrai ba be ngi ngi skema atrai medan la ka por ke jong me ku wan pelat ngi na atrai na ke ni ke klam ku jing pang trai ikan mau ki front workers atrai ki batrai sistem atrai bat men siam atrai ki doctors ki nurse ki police bar ki baro ki benda atrai ban persang bantel kam atrai ya ka kini ke jing pang atrai hoi inum la atrai de ka bor bri ke jong ki ya rap atrai kin pha chemi nama ka jing rap kan wan tang na me ble ikpat me bahan jarap atrai man don kat begitu go pang bestang beliau ni jing pang aplai senai man pen kia ki baru kam tamam ru ya gitu ki brio atrai ki belangat ki jing sistem hak emlang salang blai kimla asu pendap penbiang ki jeng kam hieng asam medan play galat mentan jong ki blai kerhu atrai ngi kan ki syakri ki jong ki blai ya me ai man siam nya lam ngi atrai pen sai jing wa chapkha ki jong ki barang itu ay kam tamru nam ta balang komite balang bar ko way jing punya ragi kam ke jong balang tu ay ke jing start blay ke jong me ba ki kam bar kin jaj be kin jaj tiet ban pendom ram me kat ke jong me kam tam ki missionary ke jong yi ragi ban ki feel ke jong ki blay kam tam ke por ke mar ke jing ye ke sistem ye ke par blay men dan kam ke khu rai ki kum jo rabi sai sin pat menyerap atrai ngi abang isngap iksas ko ke tin ke jong me blai tu pun ken do atrai ngi muslim ke jong ngi bat ki para bangit ba beran lagi yang ke sem jong ngi ngila ban syakri hak ye me da download ke muslim bat ke besisha atrai tu pun tamai bor ngi bat pun klan ke jong ngi me ba kin ban ke jing tunjuk ke ba per bu jat ning tip kira ban job ki daga jing rap ke jong me sai sian pat ngai ngo me namang ni ka por ka bakador
cim ke boram ke jengo ma bagi pop ni kan ke cem ke jing menjangi dia berang ibu ngi kerpat akan tengok try jing Jesus Christ mentah bala kata amin ai kublai i Dr. Sam namta jing pendap jing ya ke benta ke bangila bu kum ke program Parahkan ni kepuar pada ngidan ru ban penpau ke jing ai kublai ya pi ki para bangai ki ba latista ban penpoi ya ki jing ai ngu ki jong pi sya ke senduk jing ai ngu ke balang. Parahkan ni kepuar ngi penpau ru ke jing sngu ya pi baling ba ke jing ai ki jong pi ngilala ban pentelun ya ki kam ke balang baro. Hari ni kepuar pat Nginia pediang no ikijing aingo kijongi, but kat pingidang pediang ikijing aingo nginyo ya ke special number na Mr. Ben Raplang Dingdo. Kajing kublai pi baro ke kerteng kajong try bon nong penim jingi Jesus Christ. Ke kerteng jong kajing ruai kalong kalenti. Ilayan kalenti hapdeng ka riklau kila mino nakari kari kajin lang rau da mensim bas ngongu halenti kirwai ban ai buram bat yaro ya ublei utrai henrai kem shem poi perkan nong shun yaki unlam dan jakam ban pedri baro lakun kila buram blei lapen pau hakmat upa langhi leng badu riau basau uplika lenti hapding jing bad jing tenju ulayalam yaki urishod ding min Rishon lo mensni shem eno dalele hapdeng kari klau yaki ulam shashilian kaduriau basau Hajing man kasni jing ya leba bunjan jing pen shoy jing tenju na kingin la jing artatin jing do jing kermen jing shepting ru kiwan habalat lentilakan banong shun hajan habding jing bat jing tenju unyalam ken yangi urishon ding men urishon lo menski Unamino dalele hapdeng kari klau yangi unlam shashilian kaduriau basau o hapdeng jing bat jing tenju unyalam ken
habdeng kari kla yang ion lam syashilian kaduriau basah yang ion lam syashilian kaduriau basah belain kurku nam tak berom jamu ni ai kublei yepi Mr. Ben Rap Lang Ding do nam tak tu jingruai ki jong pi wila ai preng jungi batu blei nang kurku yepi kurku ye sap katalan ke bapi pidan bepidang la ban penan kami ke sap ke jong pi na ke menta ke burom ke jong blei tung ini dua menta nam tak ini ki jing ai ngok ki jongi Bukpa jingi bahabneng, ida aingo aku kenrat, ya baro ki jingkerku ki ba meme kerku, aga jing embujongi. Ni aingo ki jingkerku ki jong me, lingba ki kam ki kiti ki jongi. Ni ngai skem ko try bawal ngi dan mengana kan ko por. Jonga jing deko ki ting tray ki kam ki jam ki jongi. Ndrei ni ngai skem ki jingkerku ki jong me. Ni dua ki jingkerku ki jong me, yang ki jingkat jingkia. Ke jingda ke jingker ke jong me yang ini ubus new pat kham tam ki jingker khu ki jong me pan penjob ye ki bor ki jing pen shoy jong bomman ban penjob ye ki jing pa jong perthei bat ban penjob ye ki jing kwa brai jong kadok ni ngai skem ini diang ini ki jingker khu bat ye kini ki jing aingo ke bingi aingo ani ko por ko rat ki de ki baro ki ba me ai hima me yangi ki bingi wan lam tu kerku Basanu baka balang kan penan kam kan long pan pen scam ki snar ki ban long nongrem ki jingai ki jongi bat bengin la ban pen sapriang ki gospel ka balong ki jing penyar ki telai ki ying jan ki jongi kini ngingo ipan keteng pedan bawa batiang utrai Yesus Kristus amen hakani ke porpat ngila poi se kebenta bengin yo snow no ya ka jinslok na tien ki jong blai Lingba Pastor Bu Ijungi Reverend L. Lingskor. Bat shua bengin lek kumta nginyer wai ke jingwai ke ba arspa life kendai. Na ke kat jingwai ke batmai arspa san puwei na ke kat jingwai ke barim. Ale pi kon ublei da jinkmen to ngin wai barok kit hot ringkat bat ke khoras. Alipi kun ublei da jink mentungin wai ban pen sawa jing it ublei ban pen sawa jing it ublei sao dom ka ket utrai sao dom ka ket utrai nginang ya cha seyon iten na jong u try nginang ya cha te sha seyon cha nong baba ku jong u try pigi kon us im neng đã cơn tiêu nam klem wai bên bna cờ teng utrai keleng bên bna cờ teng utrai keleng ba ben real tip you try ba ben real tip you try ngenang ya cha seyon iten na jong u try ngenang ya cha te sha seyon cha nong baba ko jong u try ulum seyon bada daburam jong utrai
ngin yat halem tik siar nela ngin yat halem tik siar nela ban poiri bneng pernai ban poiri bneng pernai ngenang yat sha seyon iten na jong u try ngenang yat sha te sha seyon cha nong baba ko jong u try jing ruai tiang on yai sa kat ba sha prang nang yan ngenang ya cha kari utrai ngenang ya cha kari utrai ribat yang bom jublat ribat yang bom jublat ngenang ya cha seyon iten na jong u try ngenang ya cha te sha seyon cha nong baba ko jong u try kejing khoble phi barolang ki parlok pat ki para bangai beit barolang ki bapet ikanik online worship service jang kapalang presbyterian pokse bat kumni kanik clip mat ngai khoble phi barolang aka kerteng ka ba tiang tam kabudan bortam ka jono pnim jungi u Jesus Christ bat ka khubor hakani ka clip mat naga khatin ka jong ble ka de naga gospel bat kum jong Lucas ka lenong ka ba khat lai ada khat ka ba ship ho hadu khat lai ka be de ko banta ka ba Jesus la pen khia ya ka brio ka ba pang khrau ka bang ai kerteng ka ni ka jingkran ka jonga na ka dor ring kdung sha ka jing bet mangan puli ni klip mat tang shida khat jongani ka banta Lucas lenong ka ba khat lai ka khat ka ba khat lai ka ba ong ula buru ya lagi kiti haka bat kumni ru la penjang bet ya ka di kala pendan boram ya ublei diladangi puli ni ka banta nak tinggal jong ublei le yathu hangni ni ka jingja ka balaja hakabau Jesus Christ hakawi ka sngi ka balong ka sngi sabatan u lalek man hikai ya ka ktien ka jong ublei bagi Bible ka yathu hangni bahangta hapok ani ka synagogue ladon kawai ka brio kabalawan kabaladan yang no mensim baman wala pensitam banyaka ado khat pratli kisnam hakaji em ka jongka mat hangta kalade man sha shitam namar kani jingpang hakamet ka jongka ani ka jingdeko kabadan hakamet ka jongka hakaban ka met ka jongka kalak kedor ring kedung mag Bible ki yathu kam shimla ban penbet ya lede tiabang perkhat sapang kani ka briek ba pang khrau hakani kapor kuma ka Bible ki yathu adu khat pratli kisnam kalade ban sha shitam ngimtep shibon sapang kani ka briek ring shutep bakal pratli kisnam kalade ban kit hala ka jongka met ka jongka yang ka jingpang jisitom kabala ban khia
haka jing im ka jongka yo le se nadu bakadang red yo le se shiteng haka jing im ka jongka kalalet maka marwehi yo le se barki bahing basam barok lang banet wat jing sumar keleng Henry ngitip maka ni gabriupat kadang pang yo le se emshimdan menuru balala ban penkhia yaka bar Bible ko omani gabriu hakata kasungi kalawan sinis pa sinagog ban shashkor ini jingkai bekodor nakhtien kajong blei yo le se kalale shitam hapdeng kita kajing krau jo kamet kajong ka Banwan par shani shpok sinagog marka ied ban shashkor yaktien ka jong blei yole siru laju ngoteng shapang uni jisu ubala banirap ka hakani ka apot jong ka jing im ka jong ka marka Bible ka ong makani ka sngi ka kerpang ka jong ki jiu ka balong ka sngi sapatan kibabun kilawan hangta Masyashkor in kajing hikai nakhtien kajong ublei. Mengilaban ong hakane ka klep mat yole se. Ibabun kibe shong hangta hapakan ka sinagog. Kidang ye bun kambha. Kidang ye concentrate kumno man yo sngo ya kita kajing hikai kiba korridor. Ya bal hikai hakane ka klep mat. Ka Bible hikai thu ba hakane ka sngi ujisu ulah shimin yang kebantaban ain ke jenghikai nak ketien ke jong ubleh. Pada Bible ke itu kat bau dang hikai. Ya kita ke jenghikai berkodor ke jong u. Kensan. Ulah yui dagi kemat berkenjaman siem ke jong u. Ulah yui ya kata ke kentai ke basyong hangta. Pada kebasngap ini ke jenghikai ke jong u. Bading yui hang ni. Bahapedeng jong kata ke jengbon kam. Jong jisu ulah shim ya tak bentapat ban sangi shipor nakani jingbun kam ka jong u barbun yarap ini kenthei hapdeng kata ka jing stom ka jongka marka Bible ki yathu bau jisu hadiam bulai i ya kani kenthei ka syang hangta ulah sangi anak shipor man hikai bar hadien bola pej syakni ka kenthei ulah khat ya ka bahkan wan syakmat panda kalawan syakmat ujisu ulabu yala kakti haka ya bang ipuson Jepang kane ka banta kabulong ka jengbo kti ka jong jisu ya kane ka kenthei ladang ipule hagi babun banta hagi gospels ujisu ula syuk hukum maru de ublehi ula syuk hukum Barkitik bapang ke basitam, ke berdekok, ke bapang yang taulik bagam ter. Hakajing hukum kajong jisu tang shikentien, kata kajing pang kajong ki, kalajak no nakamet kajong ki. Ada kamnyar bu jisu unda shim yang nakabenta, ban keta ik bapang ke basitam, baning I hakane kabenta ru, ulah keta yakni kakenthei, bakal kajing kata kajong jisu yang nak kenthei lapan kia yaka nakani kajing pang jistom kajong ka ngilaban keli balai bo jisu umshim shu hukum bat balai ba udah dei ban kata yaka ngilaban ong hang ni nak basai bahkan ni kenthei kabala shitom hadu khat pratli kisnam hakal kajing pang crow kajong ka yo le se kibabun kila isi yaka kila pej ben yaka yasi kebabun ru yo le se kiti yang manwan hajan jongka ban pendai met batka yo le se kidan kebabun ru ki shep tiang bat kumta kebabun ru yo le se kila stigmatize yaka makim kwa mandon hajan batka anreu ni jisu uba mangi nginget
baru mengi ni syakri ulang uta ublay badap jingiet baru bakwa banjan bagi kun kejang ban ihang ni bakat kajing ketak kajong jisu yang nagabriyo lapan jai ya ka lapan tengen ya ka bakam jo lapan kiaro ka nakan kajing pang jistom kajong ka pada Bible kia tu ban daladap ban ketak ya ka kata gabriyo kalayo kajing pen kia hakan dia ka klep mat ban anda kalayo amat kajing pen kia kajong ka Bible kia tu bakal zaman pendan buram yau blay hangta ngiwi ya kani kakantai kabala shitam bun tili kisnam habam shim ladan manu banyarap ya ka hendrai hakani klep mat hakani jengdon kajong jisu hakani jengpen kia kajong ya ka kalalong normal biang kumbalong kiwai pat kibriyo baraka jengkemen hangta kalayaro yau blay ban aingo ya kata kajengpen kia Bakata kamba ka belajar haka jing im ka jongka. Ngiwi haka bekut jokane ka jing tuk khana. Kadai kata ka happy ending. Kata ka bekut ka besau tenat ma. Pandang laban mundur kat no kane ka brio. Andak lalit pai sejong ka jing kesem. Nang ni napok sinagog. Kalalit pai ngul ka jing tau ka thamai. Badat ka jing kemen. Hala jong ka jing im namar. Kata kajing pen kia ya balamat haka jim ka jongka perkene kamba kalaja kade namar uniu jisu hi ubalawan syaka balakta baru balapen kia ya ka nakane kajing pang ka jongka parlok bar parawan bait hakane ka klep mat uniu diusnam ar hajar arpho haka panglayat lenti mentah la shiteng snam tam bar habangi phaidien sini ki banai ki balalit no ki babun nangi ngin kubur bawne usnam ar hajar arpho ude usnam ubakham phla baik ki balaja manda ki laja hakata jing kendet ka jongi hakata jing bampoi perkhat yak ka mengi ngila plan lopa umshem la orlong andre yak kata pa yak mengi ngimshem la plan kita hi kila orlong lengba kani kajingpang jisitom kani ka klam hakani ka perthai ka bamanta lengba uni khunyang jingpang covid-19 ngiwi bagani ka perthai manta kamat yakani kajingkhrau kani kajing duko kane kajing kedor rengkedung barbangi pej kane ka perthai kadap shisha tang da kajing lingo hagba mangir kum ki banget nilai duai ya oblay bawlen isnai baun penjam no ya kane kajing pang kanja no shisendan barbagi teki ki kam kejam kejongi jing thmu jang nut ke jongi kinyat bet yat renti biang ngalai kendu ni para bangge jongi ki baong sanga bakila that bandwai namar ini ke jingja lengba uni khunyang jingpang marangai shibun nangiro ki bala that bandwai I komba uni khunyang jingpang jano hare kamut pat kumta ko ki parlok ublay yu sngo yin ke jingdwai ke jongi kaslong ba kapadai ta kapor banu khunyang jingpang unja no nakani kasla perthai ublay yu sngo jingdwai ke jongi upait ringi nangte marukwa ba hapdeng jongkini ki jingjanjar ke jongi ngin phai shauhi maudai tang mauhi ubalong kata ka jingkermen jong ka jingim kajongi ban khod ipi ko ki parlok ba it ki jonga tonya phai shoublay nginum du jingkermen nginang yai panrham ye ka jingdwai ka jongi ban ngai ba
kakti kajong Yesus Kristus ndak layo ban kata menseng bekodor hakni kasla perthai kita ki ke mengi nyamat mantah kinsa jano kinsa kutno bangin siaman sedang padi kita ki kiba thamai ban ta jong phir ko ki parlok ba i ki jonga kiba pe ye kani kajing sakri yau ble lengba kani YouTube channel yo lese lengba kani ka pandemic jong ni khnyang jingpang hakini ki banai ki balit no yo se mo phiru hang tu phiamat ya kata jing ko kata ka jing kedor haka jing em ka jong phi jing em ka jong phi shimat ki kam ki jam ka jong phi ki jing puli ka jong phi yo se ki la deko lengba kini ki jing ja hakini ki banai jong no usnam barang ipet manta ka parthe ki dan shibun ki brio ki basngosi ki belong depressed ki barang kata ka jingpang hak jing muj perkhat ka jongki kata ka depression namar kita ki ki jing deko ki balaja hak jing em ka jongki bat kalong basngosi ladang ipet hak ne ka perthai khamtam kito ki bamdan ka jinget hamno blai jongi dan shibun bela penkut no ela jong ka jing em ka jongki dakaba kilo commit suicide kata kadi kejing sisa ladang ipule ki kot khubor barang ipet ki news kelang saudong ka perthai adinga khot padi phi baphinam do jingkerman yole sir ka jim ka jong phi kalong ka bedeko kalong ka bakdor himat ka jing e shimat ha ka jim ka jong phi himat ka jing e haking ki sam ka jong phi ha ka jing e dai ka jong phi mar ki banta ki bapher ha ka batang ma phi hi marwai badu beli piti kita kejeng kejong pi, ringa khode pi bapinum do jengkerman pin pai show blay, balar pi pai shisha show ni Jesus Christ, un sayrap pi, un sarai pi, un saibor pi, baplan beteng par kejong pi hakani kasla perthai, balar ringi pai dien, hakini kisngi kibamenta, yalo se haparing ni kejengja. Hapadeng kini kijing duko kijing lengo igni kijing ja hakni kasla perthai ke jongi tips kham bau blai pat Ukraine yanga barifi open kan mauru bagini ki bakan jado ini ki bakan ja perthai kilong temporary kilong tang support kajing em ka jongi kalong ka belengkot dasisha hakni kasla perthai kajing ko jingkhya ka jongi kalong ka bakodor re hado kata kajing puli kajing puthi ka jongphi ki kam ka jam ka jongphi ru kine kilong tang sipor hi andre unu blai jongi ulong eternal unu blai jing long ki bam jukut bado kwa ro gi hakani klep mat mangin yet ilade barangin pen khre ru kata jing em bam jukut yole se kata kapop hak jeng em ka jongi shimat oleh se kita jeng mlin ke besnio wa pensong si oblay kila pendeko ka jeng em ka jonga bar ka jongphi rela ringi phai pat shinu Jesus Christ omala tho hi hak Bible magadan kam yengi mangin pashu na ka jinget mar Jesus la yap na manta ki pop ka jonga bar ka jongphi makni ka snam ko Jesus kala ban sat bar pen khoi ka pop jongap ka jongphi nang ila ban yo pat kata ka jing em bam jukut kata ri ka thong jonga ma jongphi ko ki parlok bar wanam sha ba jing em ka jongphi ka chukut no tang hang ne hak sla perthai kham damat pa ka jing em bam jukut ka ba jisu la kolar hi ya kita ki banget mar ki babut yu ban nga khat yengi baro akane ka klep mat mangin wan show Jisu matang uhuing laban shem ya ka jingkermen jong ka jing em uni Jisu iba mangi ngilai kren na do meneh bala em bala ya nek slapar thai aras nam menshwa bala khata bala pen khia itu ko brio ka bala pang khro bon telik snam ka jing em ka jongka udai tau ju hi menen menta matsdu ki bam jukut manang tina peneng upet yanga paripi dagi khmat ngos nei
marutip lut yakayat kayang kajongi kajing snow kajongi kajing shem kajongi marukwa bangin pai shu hapreng kita kajing shem jong kajim kajongi kana mula bani rapat ingi barun thau thamai kajim kajongi te compare da shisha kabukum no kajing im mangi ngila im bakum no kata kajing deko kabukum no kajing crow kajim kajongi ikaba mangi nyamat rengkat kajing pangji system ikaba mangi ruhi ngide ban yaling bana wisni shikabai pat ujisu pula banirap pula ban thau thamai badula man pelong normal biang kita ikaba mangi ngitrang bat ngi angdot ban nganget bandang ilayo shisha it kajing kata kajong jisu ngiruhi ngin sabi patba ban royaro ban aingu yoble nakabanta kata kakamba ikaba uhi ulale hakajim kajongi barhani klemat shaman penkut yakan jingkren kajonga ashkon bu jingran da jong phi baro lang yole se idan kam jingdwai kajongi magin yarap ngin kashan phi hapreng kita kajing ikba ma phi amat hakajim kajong phi ine pashu ble hakajing dwai ukpa jungi ubahab neng ni ayo eme kotrabi mtani khobor ikba mela kren le maktin ba im kajong ma tu isai kotrabi ba me men kta yingi baro lang takbor mesem khot hi ujong ma kumne habang leo sngo yakane kakamba kabalaja kotrai lingba kaktin kajong ma lingba ne jing thuk khana kabalaja arjasna menshwa tu isai kotrabi men kta yingi baro lang kotrai mi ingi iwei pe iwei metip ke kerteng kajongi metip ke jing jelle ke jim kajongi ke jama ke jing kajongi ko trabi retirap ngin phashme ngin wat yeme marme himalong kata kajera bajan namanta jongi tukta ngi bathau thamai ngi iwei pe iwei bangi ayo yeme ba me melari mala sumar ngi hagi ni banang balait no nangai sumar ngi iwei pe iwei ko try shimat lemking kesang jongi bat kumjo kum ki bangai ruhi ngai panraham melade bat mengenai syakri ri me hangno ba ya ba me bo igi iwei pe iwei kurkhu yagi baro lang lengban ke klep mat hi amangi pan kerteng jonop nim jungi Jesus Christ amen Ngilapoi sya ka benta ka ba waina jeung ni jeseng ni aingo yu blai nam tabaro ki bangilayo an pendap ni ngai kilalong ki jingker khu yang ni baro iblayo an simenta ba ni ko online service bahani ka por ni nerwai ke jingruai ka ba sanspa sau punyo na ba thmai sanspa sau pho na ka jingruai ka barim ngam ngole rain ban playu trai ubalama yanga boro south ligit khat rengkat ba khoras perhadian mila dap ini ke jingruai yang sekerpa sahisen ya pastor Reverend L Lingskor ban pelaj yangi dagi jingker khu pun wai ngam snow le ran ban playu try ubala mabyanga ban burom ya kaktin buai bad ya kading pona Hau Chris ngalalan ngakapong bat ka jingkit jong ngapar kaladu hakading pona ngalayeng ngalajob timen tanganku menjunom syuk Jisu utrai ngai tupa haunga shanyaru bon om penle
rankum yanga baker menskem hau Kris ngalalan nakapok bat ka jingkit jong apar kaladu hakading puna ngalayeng ngalajok di mentanganku menjunom syu kumla kaket kaktin kaskem ya kaba ulas mai tingalangin bangan omran hakas ngijong utrai hau Kris ngalalan nakapop bat ka jingkit jong apar kaladu hakading puna ngalayeng ngalajok di mentanganku menjunom syu utrai unpla yang unong hakmat jong ukupa bahakasa lemngan yoshong haying blakre yangan hau Kris ngalalan nakapop bat ka jingkit jong apar kaladu hakading puna ngalayeng ngalajok di mentanganku menjunom syu Pagbuhay na tuay pagajing ay dapat dapat kerhai kejong Jesus Christ botra jongi lama jumpa jumpa pag palag mayan ngbam jus kebam jukut rengkat bagaj selalu cepat dengan jupan hon kejong mesin mukut jong ublay ini lai ublay pang dijukut jongki ini buat bangi wipi we marki bangai tu hi kelang selak pertai Nadam tasyata bam syukur ruhi. Amen.